Sa shisien pat nga ai nguh ïa U Blei ba nga la lah biang ha kane ka sngi ïa ka ban sdang biang ban hikai ïa phi na kane ka voice message ka jong nga sha ka ïing ka sem ka jong phi, sha phi baroh kiba sngap bad kiba ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka jingkren kaba nga kren man la ka sngi. Hooid, nga la sangeh mynnin ban kren ha kane ka voice message. Namar mynnin ka sngi nga la ai hapoh ka video ïa katu ka jingkren kaba nga ai kyrteng U Kynja Samaria. Bad nga da ngeit ba mynta ka sngi ngan sdang biang ïa kane ka jinghikai jong nga kaba ïadei bad ka jingngeit. Namar nga dang don shibun kiei kiei ïa kaba ngan kren sha phi bad ban ïarap ban hikai ïa phi na ka ktien ka jong U Blei katkum ka jingsngewthuh bad ka jingai kaba U Blei u la pynshai ïa nga katto katne por mynta da ki bun bun snem. Ha ka jingïadei bad kane ka jingngeit, nga ïohi teng teng don ki jinghikai, lehse nga lah ngan ong kumta, ha kaba ki briew ki pyntreikam ïa ka jingngeit jong ki khlem da shai, khlem da sngewthuh bha ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Don kiba ïoh mad ïa ka jingkyrkhu, don pat kiba ïakynduh ïa ka jingsngewsih ïa ka jingim. Namar ba kim sngewthuh ïa ka jingngeit kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. Ngan sa pyni ïa phi kaei kata ka jingsngewsih kaba ki ïakynduh ki briew, ïa kiba lyngba ka jingshakri ka jong nga nga la ïakynduh ïa ki katto katne ki briew kiba im da ka jingngeit, ïaid da ka jingngeit, hynrei kiba khlem sngewthuh pat ïa ki nongrim. Bad ki poi kiei kiei kiba lehraiñ, ki poi kiei kiei kiba ka kulmar sa ka ïing ka sem, ka kulmar wat ka jingim ka jong ki hi. Ngam ngeit ba U Blei u ai ngi ka jingngeit ba ngin pynkulmar ïa ki briew, lane ba kan kulmar ka jingim jong ngi, lane ba kan kulmar ka jingshakri, lane ka ïing ka sem. U Blei u la ai ka jingngeit ba ngi lah ïa ka ban ïeng ha ka jaka kaba kulmar, ban ïeng ki briew kiba pyni ïa ka jingngeit kaba shisha bad kaba pyndonburom ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad dei na kata ka daw nga don ka jingkitkhlieh ban hikai ïa kane ka ktien ka jong U Blei kham bun ha ki liang jong ka jingïadei kaba man la ka sngi. Lehse nga lah ngan ong ka daily life, kata ka practical life, lane kata ka jingïadei ka jingim jong ngi kaba ngi ïakynduh man la ka sngi. Namar kata ka daw nga kwah ngan hikai ïa kane ka jingngeit. Namar ka jingngeit ka dei kaba ngi hap ban pyndonkam ïa ka man la ka sngi. Nga kwah ngan kren biang ïa kane ka jingngeit ha kawei pat ka nongrim, lehse nga la kren ha katu ka, haduh kane ka Saturday ha ka voice kaba 40. Nga la kren ha ka jingïadei ba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, hangno ka jingngeit jong phi, bad nga ngeit phi la sngewthuh ïa katu ka jinghikai. Katto katne wat lada ngan bteng biang khyndiat ïa kane, khyndiat nga lah ban ktah biang lehse ïa katu ka jinghikai namar ka don jingïadei bad kane kaba ngan hikai ka jingngeit kaba mynta ka sngi. Tang ba mynta ka sngi ynda nga hikai ka jingngeit ngan ai kyrteng ïa kane, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi. Kata ka dei ka jinghikai kaba nga kwah ngan kren ha kane ka sngi. Bad ai ba U Blei un ai bor ïa phi. Ba katba phi dang sngap, nga ngeit phi don ha ka jaka kaba phi kwah ban ïohi ba ka jingngeit jong phi kan roi. Namar ka don ka por kaba nga ïohi ba wat ka jingngeit ka jong ngi kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei teng teng ka sah hajuh, ba teng teng ka hiar, bad nga ngeit don na pdeng jong phi kham bun ruh. Don na pdeng jong phi phi sngew kumba ka jingngeit jong phi ka la hiar ba kam long shuh. Don na pdeng jong phi phi sngew ba ka jingngeit jong phi ka shu sah hajuh. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ïarap ïa phi ban hikai na kane ka ktien ka jong U Blei, tang na ki nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi. Phi, phin pule na ka Bible katkum ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 17, na ka ktien ka jong U Trai ka dkhot kaba 5 bad kaba 6. Ngan pule ïa kane na ka bynta jong phi. Kane ka dei ka por kaba U Jisu dang don ha ka pyrthei bad ba ki synran ki bud ïa u. Bad nga nud ban ong hadien ba ki ïohi ïa U Jisu ba u kren ïa ki briew, ynda u pynkhiah u ong ka jingngeit jong phi, ynda u leh ki kam ba u ong ka jingngeit jong pha, ka jingngeit ka jong phi, ha kata ka rukom. Kaba mut u hikai beit ïa ki briew ba ym dei satia da ka jinglah bad da ka bor jongno jongno, dei da ka jingngeit. Bad ynda haba ki ïohsngew bun sien ba U Jisu bad ba ki ïohi da la ki khmat ba U Jisu u leh ïa kiei kiei da ka jingngeit. Nga ïohi ha kane ka lynnong kaba 17 na ka dkhot kaba 5 bad kaba 6. Ki apostol, ka mut ki synran baroh 12 ngut kiba U Trai u la jied, ki wan sha U Jisu bad ki ong ïa kine ki ktien, ki ong, Ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Phi, kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por khnang ba phin sngewthuh ba wat ki synran, ki apostol, ki sngewthuh ba ka jingngeit jong ki ka khlem roi. Ki khlem lah, lada phin pule, lada phi dei ki riew pule Bible phi tip ba lada phin pule na u Markus, lada ngam bakla, ka lynnong kaba 8 ne kaba 9, Ka ïathuh ba haba ki synran, haba utu u briew u wan phah duwai ïa ki, ïa utu u khun uba pang khrew, uba u ksuid u pynnoh jyndei ïa u ha ka ding bad ka um. Lada phin pule nangne na ka Baibl phin lap ha ka lynnong kaba 9, phin lap na ka dkhot kaba 14 ter ter. Ki briew, utu u kpa u wanrah ïa utu u khun ha ki synran ba kin duwai ïa utu u khun uba don pdeng ka jingpang kaba ïaleh ka mynsiem bymman ïa ka jingim ka jong u. Hynrei ki synran ki khlem lah. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, U Jisu u ong, a ka pateng bynriew ka bymngeit. Kaei kaba nga mut ban ong hangne, U Jisu u kren beit ïa ka jingngeit, ka jingbymlah ka dei ka jingbymlah ban ngeit, ka jingbym ïohi ka jubab ïa ka jingduwai ka dei ka jingbym nang ban sngewthuh ïa ka jingngeit. Na kata ka daw ki synran ki sngewthuh ba ki tlot ka jingngeit, kim don jingngeit. Ki wan sha U Jisu. Nga kwah ngan ong ïa phi ruh, ai nguh ïa U Blei ba ki synran ki sngewthuh ba kim don jingngeit. Nga ngeit ba nga ma phi ruh ka biang ïa ngi ba lada ngi sngewthuh ba ngi duna ka jingngeit, ba ngim don ka jingngeit, ka jingngeit jong ngi ka khlem roi. Balei ngim wan sha U Trai? Bad haba ngi wan sha U Trai ngin sngewthuh na ka ktien ka jong U Blei kumno U Jisu u leh. Bad nga wanrah da kane naduh ba sdang, ba haba nga kren shaphang ka jingngeit kumno kan roi, nga kwah ngan pyni ïa phi, wat ki synran ruh ki duwai ha U Trai, ba ki kyrpad ïa U Trai, ki ong, ko Trai, to pynroi ka jingngeit jong ngi. Shah ngan ong ïa phi shi kyntien, lehse ngan sa hikai kine khatduh eh, ba kam da long kaba dei eh na ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïa duwai lane ba phin phah duwai ha nga ba ka jingngeit jong phi kan roi, lane ba phin duwai ha U Blei ba U Blei un pynroi ka jingngeit jong phi. Namar nga ïohi hangne ba haba U Jisu u ïohsngew ïa kane ka jingkyrpad jong ki synran ba ki ong, ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. U Jisu u ong pynban, lada phi don ka jingngeit kat iwei i symbai tyrso, phi lah ban ong ïa une u dieng dumbur, long me ba la rat noh bad ïa u ba la thung ha duriaw, te un da kohnguh ïa phi. Kane ngan nud ban ong ka la pynlyngngoh ïa ki synran, hynrei ngan sa pynshai ïa phi kane, ka mut aïu kane kaba U Jisu u ong ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 6. Hynrei to ngin ïa ïaid suki suki ha kane ka por khnang ba ngan ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba kane ka ktien ka mih na ki apostol, na ki synran baroh 12 ngut, ba ki ong, ko Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Kaba mut ngi ruh ngi dei ban kwah ïa kane ha ka dohnud jong ngi. Namar ngi ïohi ba katkum ba ka roi ka jingngeit, kumta ruh ka roi kiei kiei ha ka jingim jong ngi. Phi pule na ka shithi sha u Ïoannis, u ong ïa kata ka ktien, na ka lynnong kaba, shithi kaba lai ka jong u Ïoannis, u ong kita ka ktien, u ong, u Ïoannis haba u duwai, u ong, ko Hep ïeit, nga duwai ba kiei kiei baroh phin roi bad phin khiah khran, katkum ba ka roi ka mynsiem jong phi. Kata ka dei ka ktien kaba u Ïoannis u kren. Bad dei na kata ka daw nga kwah ban pyni ïa phi ïa kane khyndiat, lehse kan ïarap ïa phi. U ong ha ka shithi kaba lai, lada phin pule na ka dkhot kaba lai, u Ïoannis u ong ïa kine ki ktien. U ong ha ka dkhot kaba ar, map ïa nga, ka shithi sha u Ïoannis kaba lai, ka shithi kaba lai u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba ar, u ong, ko Hep ïeit, nga duwai ba kiei kiei baroh phin roi bad phin khiah khran, katkum ba ka roi ka mynsiem jong phi. Nga la dep kren ïa phi ba ka jingngeit kam shong ha ka khlieh, ka jingngeit ka shong ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Nga la kren ïa u briew ba hapoh jong nga bad jong phi ba ka jingngeit ka shong ha une u briew ba hapoh, kumno ngi bsa ïa une u briew ba hapoh. Ngan sa poi biang ïa sha kata. Bad dei na kata ka daw nga sa kwah ban ong ïa phi ba katkum ba ka roi ka jingngeit, une u briew ba hapoh jong ngi u nang roi. Katkum ba ka roi, kumta ruh phin ïohi ïa ka impact lane ka jingkhraw jong ïa kata ka jingroi jong ka jingïaid lynti ka jong u briew uba shakri ïa U Blei. Namar katkum ka jingroi jong ka jingngeit, kumta ka roi shabar. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngin ïa peit, shuwa kaba ngin ïa peit ïa ka jingroi, kumno ba ka jingngeit jong ngi kan roi. Nga ngeit phin ïaishah bad nga namar nga kwah ngan hikai ïa phi ba phin sngewthuh ïa ki katto katne ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka ktien ka jong U Blei. Balei nga wanrah ïa kane ka point? Khnang ba phin ym bakla. Phin da pule na ka Baibl ha ka shithi sha ki nong Rom, phin pule na ka lynnong kaba 12, ngan pule ïa kane ha kane ka por na ka dkhot kaba lai. Kane kaba nga kwah ba phin da sngewthuh shai. Ha ka shithi sha ki nong Rom, lynnong kaba 12, ka dkhot kaba lai, u ong u Apostol Paul, u ong, namar nga ong da kata ka jingai ei ïa kaba la ai ha nga ïa uwei pa uwei uba long hapdeng jong phi, ban ym ñiew kham kor ïa lade nalor kaba dei ïa u ban ñiew. Hynrei ban ñiew adkar ïa lade katkum ba U Blei u la sam ïa ka jingthew ka jingngeit ha uwei pa uwei. Phi, nga ngeit bha ïa kane ka ktien namar nga ïohi nangne na ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u ai ïa ka jingngeit ha ngi u don ka jingthew. Kaba mut U Blei u da thew haba u ai ka jingngeit. Nga ngeit dei U Blei uba sngewbha ban ai ka jingngeit ha ka jingim ka jong ngi, bad ba ngi don la ka jong ka jingngeit ha ka jingim ka jong ngi kaba U Blei u la ai katkum ka jingthew. U da thew haba u ai ka jingngeit ha ngi. Balei u da thew? Namar nga nud ban ong U Blei u katkum ka jingkhot, katkum ka jingbuh beit jong U Blei, katkum ka plan bad ka jingthmu ka jong U Blei, katkum ka jingkwah ka jong U Blei, U Blei u da thew. Bad haba u ai ïa ka jingngeit ha ngi, U Blei u da thew. Nga kwah ba ngan pynsngewthuh ïa kane, ba haba nga kren ïa kane ka jingngeit kaba katkum ka jingthew kaba U Blei u ai, wat leit duh mynsiem lane wat leit sngew, wat leit mut ba kiwei ki ïoh ka jingthew kaba heh, kiwei ki ïoh ka jingthew kaba rit. Ngam kwah ba ngan ong kumta ïa phi, hynrei nga kwah ba phin sngewthuh bha ïa kane ka ktien kaba ong U Blei u ai ïa ka jingngeit katkum ka jingthew. Phi, lada ka jingngeit jong phi ka long 1 kilo, nga kwah phin buh ïa ka jingleh jong phi 1 kilo. Wat leit cross ïa ka limit, lane wat leit tam palat ba phin leh. Teng teng don ki briew kiba kren khraw palat ïa kiei kiei ha ka jingim kaba kin sa ïoh, lehse kaba kin sa long hadien. Teng teng ngi kren palat ïa kiei kiei kiba khraw shakhmat, khlem da thew bha ïa ka jingngeit kaba ngi don. Kumba nga la dep ong ïa phi, kiei kiei kiba paw shabar kiba ngi lah ban leh ha ka jingim ka shong katkum ka jinglong jong ka jingngeit kaba ngi don hapoh. Na kata ka daw haba ka Baibl ka kren shaphang ka jingthew jong ka jingngeit, ka kwah ban hikai ngi ïa kane ka lynti ka jingstad, ïa kaba nga kwah ngan kren kham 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 bniah ha kane ka por. Balei nga kren ïa kane? Nga kwah ïa phi baroh khoit kiba ïohsngew ba phin ym poi sha ka jaka kaba kulmar kumba nga la ong naduh ba sdang. Namar teng teng don ki briew kiba shu bud ïa kiwei pat ki briew kiba ka jingngeit jong ki lehse ki la ïaid, lehse ki la sngewthuh shibun, nangta ki la leh shibun kiei kiei, nangta de ki la lah ïa kaban im ka jingim kaba shisha da ka jingngeit. Bad ki la lah wat ïa kaban ïaid khlem donkam ïa kaei kaei, kim donkam ban dih dawai. Don ki briew kiba ong ba kim donkam ban dih dawai, nangta ki la ïaid bad ha kata ka jingngeit, bad nangta de don na pdeng jong ki kiba ym treh shuh ïa kaban shim ïa ka pisa lane ïa kaban ïa kamai kajih, nangta ki ïaid bad ka jingngeit ïa ka bam ka dih. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, don kiwei pat kiba bud ïa ki, bad kine ki briew kiba la kham khlaiñ ka jingngeit ki leit ban hikai ïa kiwei pat ki briew kiba bud ïa ki ba ki ruh kin ïaleh lang para ma ki. Bad dei na kata ka daw ha ka jingïaid lynti jong nga nga la ïohi don ki briew kiba ong ba ym bit dih dawai, katba kato ka briew kaba pang lane uto u briew ba pang u kwah dih dawai, hynrei namar ba la hikai bym dei ban dih dawai, ba dei ban im da ka jingngeit. Phin lap ba kito ki briew hadien ba ki la ïa duwai, phin lap ba kito ki briew ki ïap pynban ba ka long ka jingsngewsih kato ka ïing, namar ba ki phah ïa ki ba kin ym dih dawai. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat leit pyntreikam ïa ka jingngeit lada phim sngewthuh ïa kane ka ktien, ka jingthew jong ka jingngeit. Lada phi leh ïa kaei kaei, leh katkum ka jingthew jong ka jingngeit kaba phi don. Ngan pyni ïa phi nangne ba phin sngewthuh ba haba U Jisu u ong, haba ki synran ki kylli mynne, ka lynnong kaba 17, dkhot ba 5 bad kaba 6, haba ki ong, ko Trai, to pynroi ka jingngeit jong ngi, phi, U Jisu u ong, lada phi don jingngeit iba tang kat i symbai tsew. Ka mut aïu phi tip kane? Kaba mut ba ka jingngeit jong ngi ka dei ban sdang na kiei kiei kiba rit. Kynmaw, U Blei um kwah ïa ka jingngeit jong ngi ba ngin sdang na u pathaw. U Blei u kwah ïa ka jingngeit jong ngi ba ngin sdang na u symbai tyrso. Wat leit bud ïa ki briew kiba la poi sha ka jingngeit kaba kham heh ba phi ruh phin ïaleh lang kumta. Wat leit ong ma phi ba haba u Petros u pynïeng ïa uto u badikoh, u tan da ka kti, ba phi ruh phin ïatan lang da ka kti, pynïeng ïa ki badikoh. Wat leit ong ba U Jisu u pynmihpat ïa u Lazarus na ka jingtep, ba phi ruh phin ïa duwai ïa kiba ïap baroh, bad ba phin pynmihpat ïa ki. Nga kwah ngan ong ïa phi, kata ka jingsngewthuh ka dei kaban pynkulmar, kaban pynlehraiñ ïa phi, bad kaba phin leh. Wat leit ong nga ngam donkam shim tulop, ngam donkam pisa, ngam donkam dih dawai. Nga kwah ba phin sngewthuh, haba U Jisu u ong lada phi don ka jingngeit kat i symbai tyrso, kane ka ktien kaba ong ka jingngeit kat i symbai tyrso ka dei kaba nga shait sngewtynnat ha ka Baibl, kaba U Jisu u ong haba u kren ïa ka pharshi jong u symbai tyrso, u ong ka hima ki bneng ka long kum u briew uba bet ïa u symbai tyrso ha ka lyngkha. Bad ynda ba u symbai u san, u ïaryngkat bad ki jhur, bad u nang tam ïa ki jhur, bad ha kaba khatduh u long dieng, bad ki sim bneng ki wan rieh tngen. Kaba mut ka donkam ïa ngi ba ngin sdang na kaba rit, na kaba ym don ba ïohi, bad hadien ngin sa nang san nang san, ngin sa nang roi nang roi, bad hadien ngin sa ïaryngkat bad ki jhur, bad hadien ngin sa long dieng, ngin sa long ka jingkyrkhu ba kiwei ki wan rieh tngen hapoh ka jingkah synran. jingpyntngiew jong ka jingim jong ka jingshakri Blei jong ngi. Kata ka dei ka rukom ïaid lynti jong ka jingngeit. Wat leit mut phin shu long dieng mar syn thung ïa phi. Wat leit mut phin shu long ki dieng kiba khraw mar syn ïaid lynti bad U Blei. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa ka jingthew jong ka jingngeit. Shuwa ba ngan hikai ka jingrwai jong ka jingngeit, nga kwah ngan ïaid jngai kane. Ba ïoh phi ong ngam donkam dih dawai, ba ïoh phi ïap. Ba ïoh phi ong ngam donkam shim pisa, ba ïoh ka ïing jong phi ka poi ha ka jingbymlah shuh ïa kaban ïaid shakhmat. Ba ïoh phi ong ngam donkam ei ei shuh kane ka pyrthei namar ngan im da ka jingngeit. Nga kwah ngan ong ïa phi ban im da ka jingngeit ka dei kaba dei, nga la hikai ïa phi ba ka dei ngi ban ïaid da ka jingngeit, ba ngin pyntreikam da ka jingngeit. Nga la hikai ïa kita, tang ba nga kwah ngan hikai ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane ka ktien. Ïaid bad U Blei da sngewthuh ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule ka Baibl ba nga kren ïa ka jingthew. Wat leit sngew ei, nga la ong lypa ïa phi ynda haba nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei teng teng nga ïaid jngai namar nga don jing, U Blei u buh ha nga kata ka jingpynkynmaw. Teng teng ha ka por ba nga kren, bad mynta nga kynmaw hangne kane kajuh hi ka shithi sha ki Nong Rom lynnong kaba 14, ba phin sngewthuh ba uwei u ïapher na uwei ha ka jingïadei bad ka jingthew jong ka jingngeit. Phi ïohi hangne ba u Apostol Paul u kren ha kane ka lynnong kaba 14, u ong, to phin shim paralok ha lade ïa uta uba long tlot ha ka jingngeit. Don kiwei kiba kham tlot ha ka jingngeit, don kiwei kiba khlaiñ, u ong. Hynrei ym ïa kaban ïasaid pynrem ïa ka jingmut kyndiah jong u. Namar uwei u ngeit ba u bit ban bam ïa kiei kiei baroh, hynrei uta uba tlot u bam tang da ki jhur. Kaba mut don uwei uba ngeit shisha ka jingngeit jong u ka khraw, u lah ban bam ïa kiei kiei, ka jingngeit jong u ka khlaiñ. Hynrei don uwei uba tlot uba un da bam tang iwei i barit ruh u sngew kumba ka long pop. Bad kata ka dei kaba U Blei u kwah ban pyni ïa ngi ba ngi don la la ka jong ka jingthew. Bad na kata ka daw u ong, me uba bam, ñiew beit noh ïa uta u bym bam, me u bym bam wat pynrem ïa uta u bym bam. Namar U Blei u pdiang ïa u, U Blei u pdiang. Lada phi tlot ruh U Blei u pdiang, lada phi khlaiñ ruh U Blei u pdiang. Hynrei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit leh lang kumba leh kiwei, wat shu exercise lane pyntreikam ïa ka jingngeit jong phi khlem da sngewthuh ïa ka jingthew jong ka jingngeit. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai ba phin sngewthuh. Nga kren kat hangne ha ka jingshisha kane ka dei ba ngan hikai bha. Nga kwah ba phin da sngewthuh ïa kane, ba phin ym leh palat na ka jingthew jong ka jingngeit kaba U Blei u la ai ka jingim jong phi. Phin da pule hangne ha ka lynnong kaba 12, phi lap hangne ba u Apostol Paul u kren shaphang ka jingshakri Blei. Ngan shu shim tang khyndiat shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka point ba ngin ïa poi kumno ngin roi ha ka jingngeit. To ngin ïa pule na ka Baibl ha ka lynnong kaba 12, dkhot ba 6, u ong, jong ka shithi sha ki Nong Rom, u ong ba ngi don ki jingai kiba ïapher, kiba kum ka jingai ei ïa kaba la sam ha ngi. U ong kumne, la ka long ka jingïathuhlypa, to ngin ïathuhlypa katba shong kata ka jingthew jong ka jingngeit. Teng teng don ki briew kiba shu ïathuhlypa kulmar ïa ki briew, ba teng teng ba shu leit ai prophecy ïa ki briew, phi khlem da thew ïa ka jingngeit kaba phi don. Wat leit leh ïa kiei kiei ruh khlem da thew ïa ka jingngeit. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ai U Blei un pynshai ïa phi ba phin sngewthuh. Ka dei ïa ngi ban ïathuhlypa, ka dei ïa ngi kaba ngin duwai kiba pang, ka dei ïa ngi. Ka Baibl ka ong kiba ngeit kin beh ïa ki ksuid. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngin duwai da ka jingngeit, ngin buh kti, ba pang kin khiah. Kata ka dei. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, don ki briew kiba duwai wat tang ka jingpang baïong khlieh ka khlem khiah, kiba mut ban leit pynim ïa uba ïap. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, sngewthuh ïa ka jingthew jong ka jingngeit. Nga kwah ha kane ka por, lada U Blei u buh jingngeit ïa phi ba phin dih ka dawai, kata ruh kam long pop, dih ïa ka dawai da ka jingngeit kaba shisha ba U Blei un ai ka jingkhiah haba phi dih ïa ka dawai. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai ba da ka jingngeit phin ïohi ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ka kamai ka kajih, bad ba phi ïoh ïa ka pisa tyngka, kata ruh ka dei ka jingleh jong ka jingngeit. Ba haba phi ïaid bad U Blei, U Blei un kyrkhu ïa phi, kata ruh ka dei ka jingngeit. Dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba phin ym poi sha kaba long extreme lane sha kata kaba phi leh palat. Phi tip ha ka Baibl, haba ka Baibl ka kren shaphang ka ngap, u Solomon u don ka ktien kaba proverb, kaba ka ktien jong ka jingstad. U ong ïa kane ka ktien, lada me shem ïa ka ngap, bam kat ban biang, wat bam palat, ïoh me prie. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, haba u kren ïa kane ka ktien u ong ka ngap ka dei kaba bha, tang ba bam kat ban biang, wat leit bam palat, ïoh me prie. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka mut aïu kane? Ka mut kaei kaei kaba phi leh ka dei kaba dei na ka ktien ka jong U Blei, tang ba wat leit leh palat. Namar kano kano kaba palat kam dei kaba dei, ka lah ban bakla noh. Bad dei na kata ka daw nga kwah, nga sngewtynnat ba U Jisu u ong ïa ki synran, lada phi don ka jingngeit kat symbai tyrso. Kaba mut lada phi mut ban ïaid da ka jingngeit, ba ka jingngeit jong phi kan roi, sdang shuwa na kiei kiei kiba rit. Bad phin sa ïohi ka jingngeit jong phi kan roi. Ngin sa ïa poi shata, hynrei nga kwah ngan hikai bha ïa phi mynta ka sngi ha kane ka ktien ka jong U Blei, ba phin dup shai, ba phin tip ïa kane. Lehse kine ki dei ki point kiba long simple, tang ba ki dei ki nongrim kiba skhem bha na ka Bible. Don na pdeng jong phi, phi dang shu sdang, nga kwah ngan ai kane ka jinghikai ba phin lah ïa ka ban ïaid ha ka jingngeit kaba dei bad U Blei, bad ba phin pyndonburom ïa U Trai da ka jingim ka jong phi, ba phin ym poi sha ka jingbakla, ba phin ym leh ïa kaei kaei kaban pynwit ïa ki briew, hynrei phin long ka jingshai ka jong U Trai, kaba ki briew baroh kin ïoh jingkyrkhu na ka jingim ka jong phi. Phi i, da phi pule nangne, ngan pyni biang ïa kane ka ktien kaba U Blei u kren ïa ngi hangne na ka Bible, kaba ki synran ki ong, Trai pynroi ka jingngeit, kaba mut ngi donkam ban roi ka jingngeit jong ngi. Te ngan hikai ïa phi mynta ka sngi kumno ka jingngeit jong ngi kan roi. Ka point kaba nyngkong jong nga, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi. Ka point kaba nyngkong jong nga hangne ka dei, da kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong tam bad kaba donkam tam, kaba ym don da kawei pat ka lynti ba ka jingngeit jong ngi kan roi. Ka lynti kaba bha tam, kaba nyngkong, kaba nga kwah ngan kren sha phi, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi, kaba nyngkong tam ka dei da kaba ngi ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17 ka ong, hynrei kumta te kata ka jingngeit ka jia na kaba sngew bad kaba ïohsngew da ka ktien ka jong U Blei keiñ. Ïa ka jingngeit jong ngi kam roi da kaba ngi ïohsngew ïa ki news kiba ngi ïohsngew ha TV. Ka jingngeit jong ngi kam roi da kaba ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong ki briew kiba kren ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei. Ka jingngeit jong ngi ka ïap lada phi sngap palat ïa kiei kiei kibym tei ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei ka jingngeit jong ngi ka roi lane ka nang san katkumba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Na kata ka daw nga ngeit kawei na ki shi bynta kiba nga nud ban ong ba U Blei u la buh ha nga ka jingsngewkhia ban ai ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi sha phi kiba ngeit, sha phi baroh kiba kwah ban ïohsngew. Ka daw baroh ka dei ba nga tip ba hapdeng jong kane ka lockdown, hapdeng jong kine ki jingjia kiba jia katne ka pyrthei, ha kaba ngim ïoh shuh ïa ka ban leit sha jingïaseng, nga tip ba lada phim ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngim ïohsngew bad ngim ïa ïohsngew, ka jingngeit jong ngi kan ïap bad ka jingngeit jong ngi kan rai khoh bad kan sti, bad ka jingngeit jong ngi kan hiar. Na kata ka daw nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kren man la ka sngi. Ym dei ba nga kwah ban pynpaw lane ba nga kwah ban pyni ba nga nang ban kren ne ba nga lah ban kren, em. Da ka jingkitkhlieh bad da ka jingthmu kaba beit nga kwah ban bsa ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei, namar U Blei u la buh ïa ngi ïa ka ban kren. Bad haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei katkum ka jingshai kaba na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngan ong ïa phi, nga kren namar da kaba phi ïa ïohsngew, phi ïa ïohsngew, bad katba phi dang sngap, ka ktien ka jong U Blei kaba na U Mynsiem Bakhuid ka rung sha ki shkor ki jong phi kiba kynja doh, tang ba ka rung shapoh u briew ba shapoh jong phi, u briew ba kynja mynsiem, bad ka tei ïa kata ka jingïohsngew jong phi. Na kata ka daw nga la dep pyni ïa phi une u briew ba hapoh, ba ka Baibl ka ong kumne. Sngap, ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 14, u Apostol Paul u ong, namar kane nga pyndem ïa la ki khohsiew ha U Kpa. Ha kiwei ki kyntien, namar kane ka daw nga duwai jur ha khmat jong U Blei. Ong u Apostol Paul, ngan pule dkhot ba 16, u ong, ba un ai ïa phi katba kum ka jingkynrei spah ka burom jong u, ba un pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da U Mynsiem jong u ha u briew uba shapoh, ha uta u briew uba don hapoh jong phi, uba la kha pat, uta keiñ uba kynja mynsiem, ba phi hap ban bsa ïa u, namar ka jingngeit ka shong ha uta u briew. Nga la dep hikai ïa phi bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, une u briew ba hapoh um ïohsngew ïa ki news kiba ngi pule lane kiba ngi ïohsngew na ki briew. Um kwah ïohsngew ïa ka ktien kaba ngi hikai, ki niam, ki rukom ki jong ngi. Une u briew ba hapoh, ong ka Baibl, U Jisu u ong, ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 4, lada phi pule na ka dkhot kaba 4, u ong ïa kine ki ktien, ym tang da u kpu, ka mut ym dei tang da ka jingbam, da ka ja, da ka doh, da u ruti ba ngi bsa ïa une u briew. Hynrei ong U Jisu, ym tang da u kpu ba u briew u im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ba u Jisu u kren ïa kane, kam mut ba ngi kiba la kylla kaba mut ba ngi lah ban im khlem bam khlem dih, shu ïaid shu bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane kam dei. U Jisu u kren ïa u briew ba hapoh jong ngi, ba ym baroh u briew u im tang da u kpu. Kynmaw, ki don ki briew kiba im ruh da ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaba nga mut ban ong ne, ka mut une u briew ba hapoh jong ngi u im da kaba u ïoh bam da ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ngi ïohsngew na ki briew kiba hikai ïa ngi ka ktien ka jong U Blei kaba dei. Nga kwah ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba kham jrong. Nga kwah ba phin sngap bha ba da kaba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ka jingngeit jong ngi ka nang roi. Phi na pule ïa u Petros u da kren shai kane. Lehse na ka bynta jong phi kiba dang shu sdang ban shakri U Blei, nga kwah phin sngap bha ïa kane. U Apostol Petros u kren ïa kane ha ka shithi ka jong Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2, u kren ïa kito kiba dang shu sdang, u ong kumne. Ha ka lynnong kaba 2, naduh dkhot ba nyngkong haduh kaba 3 ngan pule, u ong, namar kata haba phi la ïehnoh ïa ka jingpynsniew baroh, ïa ka jingshukor baroh, ïa ka jingleh arsap bad ïa ka jingbishni bad ïa ka jingkren sniew baroh, kum ki khunlung kiba dang kha, to phin kwah hir hir ïa kaba sngur kaba dud kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïoh san daka sha ka jingpynim, lada phi la mad ba U Trai u long uba sbun. Kata ka dei ka jingkitkhlieh ka jong u Petros ïa ki briew kiba dang shu sdang ban phai sha U Blei, kiba dang shu kha sha ka jingkylla kaba mut, ba katkum u briew ba hapoh jong ki ki dang khyllung. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba phin san na ka jingngeit jong phi, phi dei phin sngewthuh bha ïa une u briew ba hapoh. Apostol Paul hangne u pynïasyriem ïa ngi ki briew kiba la kylla kaba mut lada ngi dang shu kylla. U pynïasyriem ïa ngi bad u khyllung uba dang shu kha, ba u khyllung uba dang shu kha u donkam ïa ka dud jong ka kmie. Ba lada phi ai da ka doh, phi ai da ka khaw, da ka ja, un ïap. Hynrei lada phi ai da ka dud kaba ka jong ka kmie kaba U Blei u la buh, phin lap kito ki khyllung kin san, kin heh, kin koit, kin khiah. Kumjuh ruh ha kaba kynja mynsiem, ong u Petros hangne, u ong, lada phi la mad ïa U Trai, lada phi la shem ïa ka jingkylla kaba mut, la kha ïa u briew ba kynja mynsiem hapoh jong phi. U ong ïa kine ki ktien, u ong, kum ki khunlung kiba dang kha, to phin kwah hir hir ïa kaba sngur ka dud kaba dei mynsiem, khnang ba phin ïoh san. Ka mut ba ka jingngeit jinglong mynsiem jong phi kan san ha ka jingpynim ka jong U Trai. Nga kwah ngan ong ïa phi, da kaei ngi san? Dei da ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew. U Apostol Paul haba u thoh ha ka shithi ka jong u, ka jong u Timothi, lada phin pule ka shithi kaba nyngkong ka jong u Timothi, phi lap na ka lynnong kaba 4, u ai ka warning, u ai ka warning ïa ki briew. Nga kwah nga ruh ngan ai kane ka kynja warning, ka jingmaham ïa phi. Phi tip, wat lada nga ong nangne, da kaba ïohsngew ktien ka jong U Blei ka jingngeit jong ngi ka roi. Ka jingkylli jong nga mynta ka sngi ka dei, kaba kum kano ka ktien phi ïohsngew? Kaei ka ktien jong U Blei kaba kumno phi ïohsngew? Nga buh kumta. Wat lada ka dei ka ktien ka jong U Blei, wat lada ka dei ka jinghikai na ka Baibl. Phin tip ba ka Baibl ka ai warning ïa ngi ha kine ki sngi kiba khatduh. Hooid, ka jingïohsngew ka ktien ka jong U Blei kaba dei, kaba wan na U Mynsiem Bakhuid, da ka jingpynpaw ka jong U Blei, kaba ki briew kiba kren ki don ka jingpynpaw, ka jingai na U Blei, bad haba ki kren sha phi da ka jingpynpaw ka jong U Trai, ka tei ïa ka jingngeit jong phi. Kata ka dei kaba donkam. Hynrei kynmaw, u Apostol Paul u ai kane ka warning, khamtam ïa ngi kine ki sngi kiba khatduh. U ong kumne, ka shithi kaba nyngkong Timothi, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba nyngkong, u ong kine ki ktien, hynrei u ong, sngap ba u ong ne. Hynrei U Mynsiem u ong shai, ong U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem jong U Blei u dei U Blei u kren. U ong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kren sha u Apostol Paul. U ong shai, u ong ba ha ki ïa kiba khatduh, ka mut ha kine ki sngi jong ngi kiba khatduh, don ki ban hap na ka jingngeit. Phin hap na ka jingngeit. Ka jingngeit jong phi kan hap beit. Haba ong hap na ka jingngeit, ka mut phin bakla sngewthuh na ka jingngeit jong phi. Nga kwah ngan ai phi kum ka warning, wat lada ka dei phi phin ïohsngew. Hynrei peit ba u ong kumno ne. U ong don ki ban hap na ka jingngeit, balei? Da kaba ki pynshah shkor ïa ki mynsiem bashukor bad ïa ka jinghikai jong ki ksuid. Phim ïohi ïa kine ki sngi ngi don ki jinghikai kiba wan i kum ki shim na ka Baibl, hikai i kum ïa kaba dei, hynrei phi khlem tip pat ïa ka jinghikai kaba rieh kaba don hapoh jong ka, kaba long kaba ma, kaba haba phi ïohsngew phi shu nguid ïa ka bad phi bam. Kynmaw, ngan ïathuh ïa phi, u ong phi lah phin hap na ka jingngeit lada phi pynshah shkor ïa ka jinghikai ki ksuid. Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, peit ka rukom hikai kaba kumno, u ai khyndiat hangne. U ong da kaba leh, da ka jingleh arsap ki briew kiba kren lamler, kiba la thang saw ïa ka jingïatiplem jong ki kum da u narsaw, kiba mut, kiba long kumno kita ki briew. Nga kwah ngan ai warning ïa phi, kiba wan hikai kumne, kiba adong ban shongkurim. Peit ba haba ïoh phi ong nga ïaid da ka jingngeit, Bad ba U Blei u la buh ïa ngi ba ngin im ka jingim kaba khuid. Ba ngim peit satia ïa kaban leit ïing briew, ngi dei kaban ïaid beit marwei, ban shong marwei. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada U Blei u buh ïa phi phin shong marwei, ai nguh ïa U Blei kata. Ba lada U Blei u buh ïa phi phin shong marwei, phi dei phin suk, phi dei phin kmen, ba phi dei phin ai nguh ïa U Blei, namar kata namar phi lah phin pynleit jingmut ïa U Trai shibun ha ka jingim. Hynrei kynmaw, lada don ba wan hikai ïa phi bym bit ban leit ïing briew, ym bit shuh shong kha shong man, nga kwah ngan ong ïa phi, ka Baibl ka la dep ong lypa ba kata ka jinghikai ka dei ka jinghikai kaba ma, kaba phim dei phin sngap. Don ki briew kine ki sngi kiba wat lada ki la don makna ki briew, hadien ba ki la shem ïa ka jingngeit ka jong ki, ba ki la ïaid, ki la poi sha kata ka jingïadei jong ki kaba ki ong ba ki beh sha kata ka jingjanai jingkhuid, kiba ïeh noh ïa u lok, kiba ïeh noh ïa ka lok, kiba ïeh noh ïa ki kmie ki kpa, ba ïeh noh wat ïa ki khun la jong. Don ki briew kiba shakri kibym sngewthuh ïa kane, na kata ka daw nga kren ïa phi namar nga la ïakynduh. Don ki briew kiba ong, ngan leit duwai, ngan leit shakri, ngan leit shata, ngan leit shah jingit. Ïeh lut la ka khun ka kti ïa ïing. Ym tip shuh la ki khun ki kti la ka jong ka jingim. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, U Blei u khlem buh ïa ngi hangne ba ngin bret ïa ki khun kiba U Blei u la ai, ba ngin beh ïa kaban shakri U Blei haduh ba ngi klet noh la ka ïing ka sem. Kynmaw, kata ka dei ka jingngeit kaba bakla bad ka jinghikai kaba jong ki ksuid. Nga kwah phin sngap ha nangne, ktien ka jong U Blei ka ong, kiba adong ban shongkurim, sngap ha, bad kiba hukum ban kyndiah noh na ki jingbam ïa kiba U Blei u la thaw keiñ ban pdiang ïa ki da kaba ainguh da kita kiba ngeit bad kiba tip ïa ka jingshisha. U da ong hangne, naba ka jingthaw U Blei baroh ka long kaba bha, bad ym don ei ei ruh ïa kaba yn kyntait noh lada la pdiang ïa ka bad kaba ainguh, namar la pynkhuid ïa ka da ka ktien U Blei bad da ka jingduwai. Kaei kaba nga mut ban ong ne, don ki briew kine ki sngi kiba len ïa ka jingai ei ka jong U Trai, kibym ïaid da ka jingai ei, kibym ïaid da kane ka jingngeit kaba bat ka jingai ei, kaba ngi pdiang ïa ka jingpynim da ka jingai ei, kiba pynksan ïa ka jingleh, kiba wan hikai biang ban kyndiah na ka bam, ban kyndiah na kaba shongkurim, ban kyndiah wat na ki sngi ki ïa, ban kyndiah na kata kaba bam ïa ki jingbam bad kiba pynkyrpang ïa lade haduh katta, bym bit shuh ban bam kaei kaei ruh. Bad ngan ïathuh ïa phi, kim shym tip ba ka Baibl hangne ka ong, kita ki briew ki don ha ka jinghikai bakla, kiba kyndiah, kiba hukum ban kyndiah noh na ki jingbam ïa kiba U Blei u la thaw ban pdiang ïa ki da kaba ainguh ha kita kiba ngeit bad kiba tip ïa ka jingshisha. Phim tip, ka Baibl ka ong, ka shithi sha ki Hebru. Ngan shu pule ïa kane khyndiat khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa phi. Nga pule ïa kane ka lynnong kaba 13, shithi sha ki Hebru, ka ïasyriem bad kane. Nga sngewtynnat ba u ong kumne, ha ka lynnong kaba 13 u ong, ka dkhot ba 7. U ong, to pynkynmaw ïa kita kiba synshar, to kynmaw ïa kita kiba synshar halor jong phi, kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule, u ong ïa kane, to phin ïa pyrthuh bud ïa ka jingngeit jong ki. Kaba mut peit ïa ki nongïalam kiba ïaid ha ka jingngeit kaba long balance. Balei u ong ïa kine ki ktien, ngan pule lut. U ong, U Jisu Khrist u long ujuh mynnin, mynta bad sha bymjukut. Phi tip ka mut aïu kane? U ong kumne, wat shah ban rong noh ïa phi da ki jinghikai bapher bad bakla. Wat leit shah ban rong noh ïa phi da ki jinghikai bapher bad bakla. Kaba leh kumno kata ka jinghikai kaba bakla? Phi pule nangne, dkhot ba bud ka ong kumno, namar ka long kaba myntoi ban pynskhem ïa ka dohnud da ka jingai ei, ym da ki jingbam ha kiba kita kiba ïaid ha ki kim shym myntoi. Ka myntoi ïa ngi ba ngin pynsan ïa lade da ka jingngeit, ba ngin ïaid ha ka jingai ei, ban tip ba ngi ïoh jingpynim da ka jingai ei, ym dei da kaba ngi kyndiah ïa ka bam ka dih, da kaba ngi kyndiah ïa ka sngi ka ïa, da kaba ngi kyndiah na kaba shongkurim, da kaba ngi hikai ki briew ba kin kiar, ba kin bit. Nga kwah ngan ong ïa phi, pule bha ïa ka Baibl, ka ong, wat shah ban rong noh na phi ki jinghikai bapher bakla. Namar long kaba myntoi ban pynskhem ïa ka dohnud da ka jingai ei, ym da ki jingbam. Ha kaba ka Baibl ka ong, ha kaba ki don kiba ïaid ha kiba kum kita bad kim shym la myntoi. Nga duwai da ka jingkitkhlieh mynta ka sngi. Hooid, nga ai kane ka point. Bad dei na kata ka daw nga ong ïa phi, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi? Kan roi da kaba ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Tang ba nga kwah ba ngan buh kum kane ka jinghikai ba phin sngewthuh ba kum kano ka jingïohsngew phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ba phin ïohsngew ka ktien ka jong U Blei kaba tei ka jinglaw mynsiem. Ha kiwei ki kyntien ngan ong ïa phi, kaba hikai ïa phi kumno ba phin san ha ka jingngeit, ba phin nang lah ban shemphang bad ban stad ha ka jingïaid lynti jong phi ha kane ka pyrthei. Ym dei kaba ngi leh khleh bieit, leh kulmar, kren kat kaba lap. Nga kwah ngan ong ïa phi, ai ba haba phi la kylla kaba mut, nga kwah ba phin tip ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin da sngewthuh shai ka ktien ka jong U Blei. Nga la kren ïa phi ba U Jisu ba u kren ïa kane, katu ka gospel ka jong Mathaios lynnong ba 13. Haba u kren shaphang ka pharshi jong u nongbet, u da hikai bniah ïa ka ha kito ki saw tylli kito ki jaka. Bad kaba khatduh ka dei ka khyndew kaba ka ktien ka jong U Blei ka hap. Mut u symbai u hap ka dohnud, ha ka khyndew kaba seisoh, long uta u briew uba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei bad uba da sngewthuh shai. Un seisoh uba 100, uba 60, bad uba 30 shah. Ka Baibl ka kren shai kata. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba haba nga kren nangne nga da leit bniah bha. Nga da leit jngai ïa kane ka point kaba nyngkong, kumno ka jingngeit ka jong ngi kan roi. Ka jingngeit jong ngi kan roi da kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, sha ngan ong kumne. Da kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor, kaba dap da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka dei tang kata ka ktien kaba lah ban tei ïa ka jingngeit jong ngi. Ha kine ki sngi ngan ïathuh ïa phi, la ai bih ïa ki briew, la pynïap ïa ka jingngeit jong ki briew man la ka por. Ki leit jingïaseng, la pynïap pynban ïa ka jingngeit. Namar ba ki khlem ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei kaba tei ïa ka jingngeit, ka tei tang ïa ka khlieh jong ki. Bad bun na pdeng jong ki ki bapli, nalor ba ki ïohthiah ïa ki jingïaseng, nalor ba ki poi ïa ki jaka kaba ki shu mih nangto khlem tip ka bneng ka khyndew. Jisu u la dep ïathuh lypa, u ong, uta uba ïohsngew bad u bym sngewthuh, ka sim ka wan ka rong noh ïa utu u symbai bad um don shuh. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi kane ka por, ka bor jingdum ka rong noh ïa ka ktien ka jong U Blei na ki briew. Namar ka ktien kaba ki ïohsngew ka dei kaba shu hap arud lynti. Bad ka dei ruh ka bym don bor ha ka jingim jong ki. Nga kren ïa kane namar nga kwah ba phin da nang ïa ka ban ïaid ha ka jingïadei bad ka jingngeit. Nga long concern, nga don jingkitkhlieh ïa kane ka por. Ban ïohi ïa phi ba pdeng jong kane ka lockdown ba phin nang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka ktien jong U Blei kaba dei ka pynroi ïa ka jingngeit jong phi. Da sngap ha ïa kane kaba nga kren ma nga ruh. Lada phi pule da shem ba ka don na ka ktien ka jong U Blei. Ba ngan ym kren ïa ka shabar na ka Baibl. Kano kano kaba shabar na ka ktien ka jong U Blei, kaba khlem interpret lane pynshai bha ïa ka da ka jingpynpaw jong U Mynsiem Bakhuid, kata kam tei satia ïa ka jingngeit. Bad nga da duwai da ka jingkitkhlieh, da ka jingsngewrit, nga kren ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai. Sngap bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam ong tang ba nga lah ban kren. Don shibun kiba kren hapoh ki TV, don shibun ki briew kiba kren na kylleng ka pyrthei. Tang ba nga kwah phin da nang ban sngap bha ka ktien ka jong U Blei kaba tei, ym kaba pynïap ïa ka jingngeit jong phi. Kaba ar, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi? Ngan bteng biang ïa kane lehse lashai. Lada nga lah, nga kwah ngan pyni ïa phi kham stet ïa kane. Kumno ka jingngeit jong ngi kan roi? Kaba nyngkong ka dei da kaba ngi ïohsngew ktien ka jong U Blei. Kaba ar, da kaba ngi pyntreikam lane leh ïa kaei kaba ngi ïohsngew. Kata ka dei kaba ar kaba nga kwah ngan ong ïa phi. U Blei u khlem buh ïa ngi ba ngin shu leit sha jingïaseng lane ba phin shu sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumba nga kren ma nga lane kren kiwei pat, kumba phi leit jingïaseng na phi ïohsngew man la ka por. U khlem buh ïa ngi ba ngin shu ïohsngew. Bun bah ki briew ka ri ka jong ngi ngi shu leit ban ïohsngew. Bad haba ngi ïohsngew ngi shu kut ha kaba ngi shu comments, lane ngi shu appreciate, lane ngi shu ïakren ban shu ong, ni mynta ka sngi te ka jingïaseng ka sngewtynnat, ni utu u nongkren te u sngewtynnat, bad ngi shu sah ha kata ka jingsngewtynnat. Ka Baibl ka khlem buh ïa ngi ba ngin leit jingïaseng ba ngin ong sngewtynnat. Ngam shym ïohi ha ka Baibl ba ki briew baroh kiba leit sha U Jisu ba ki shu ïohsngew, bad nangta de ba ki shu sah bad U Jisu u sngewtynnat ban shu hikai ïa ki, ba ki shu mih nangto ba ki shu ong nga sngewtynnat. Bun bah ki briew kiba shu sngewtynnat bad ki bym sngewtynnat, shu mih tang kita ki ar rukom. Mynta ka sngi kam sngewtynnat, ha kawei ka sngi ka sngewtynnat. Bad ngi shu sah ha kita ki jingsngew jong ngi. Kynmaw katkum kane ka Baibl, wat U Jisu hi u ong ha ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba, lada phin pule na ka Gospel ka jong u Lukas to ba nga quote mynne, U Jisu u kren shaphang ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew. Um kwah ïa ngi ba ngin shu ïohsngew. U ong ïa ki synran hangne, phi pule u ong, haba ki kylli ki ong, Trai, pynroi ka jingngeit jong ngi, u ong, lada phin ong ha une u dieng dumbur, kaba mut lada phi don ka jingngeit ka symbai te shu ong. Haba ong, ong ka mut ba phi nang ban ong, ban kren, ban pyntreikam. Balei phim pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei ïa kiei kiei kiba rit? Lada ki khun jong phi ki don ka jingpang baïong khlieh, ki pang shit, balei phim sdang ban pyntreikam ban ong ïa kato ka jingpang, ban ong leit noh na ka met ka jong ki? Da ngeit ïa ka dohnud, phi leh ïa kata. Nga hikai kaba long practical. Nga ïohi ba kata ka long. Kumba nga ju ong barabor, u David un ym pynïap Goliath lada um pynïap shuwa ïa u sing bad ïa ka dngiem. Bun bah ki briew ki kwah ban pynïap Goliath, pynkyllon Goliath. Katba dei ki sing ki dngiem kiba don ha ïing ngi khlem lah ban pynkyllon. Nga kwah ngan ong ïa phi ba U Jisu u ong ne, lada phin ong ha une u dieng dumbur, long ba la rat noh sha duriaw, un long. U kren shaphang ka jingngeit kaba ki synran ki dei ban pyntreikam. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi kane. Jisu ong ka gospel ka jong Mathaios lynnong ba 7, phi pule na ka dkhot ba 24 haduh ka dkhot kaba 27. U ong ïa kine ki ktien. Phi pule kato u ong, uno uno u briew ba ïohsngew ktien ka jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa kum u briew ba stad uba tei ka ïing halor jong u mawsiang. Uba haba ka eriong ka umsaw ka wan ïa ka ban lynshop ïa kata ka ïing, kata ka ïing kan ym kyllon, namar ka don ka nongrim kaba skhem. U ong, uno uno uba ïohsngew ktien ka jong nga bad u bym leh ïa ki, ngan tharai kum u briew ba bieit uba tei ka ïing halor shyiap. Ba haba ka umsaw ka wan, ba ka eriong ka wan, ka jingkyllon jong ka ka long kaba khraw. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynlong ïa phi ba phin ym long tang ki nongsngew, hynrei ki nongleh, namar ka jingngeit jong ngi ka san lane ka nang roi, ka nang khraw, ka nang khlaiñ da kaba ngi pyntreikam ïa ka man la ka sngi. Ha ki area kiba rit, ha ka jaka kaba phi ïoh ban pyntreikam ïa ka jingngeit, pyntreikam man la ka sngi. Nga nud ban ong, khlem da tip ngi pyntreikam ïa ka jingngeit, ngi thiah mynmiet, ngi da ngeit ba U Blei un sumar ïa ngi, bad ngi da ngeit ba lashai mynstep ngin khie. Kata ka dei ba ngi khlem da tip ba ngi pyntreikam ïa ka jingngeit. Ngi bam ïa ka jaka, ngi mih na ïing, barabor ngi mih na ïing, ngim tip u klong snam jong ngi un sangeh ne un tied. Hynrei da ka jingngeit ngi ngeit beit ba ngin leit, ba ngin wan phai sha ïing, khlem da tip ngi pyntreikam ïa ka jingngeit. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ïaleh ban pyntreikam ïa ka jingngeit, namar da ka jingpyntreikam. U Jakob u ong ïa kine ki ktien. Phi pule na ka Baibl, u Jakob u ong ïa kine ki ktien. U ong ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 22. U ong ïa kine ki ktien, u ong, to long phi ym tang ki nongsngew, hynrei ki nongleh ïa ki ktien ka jong U Blei da kaba shukor ïa lade. Balei u leit buh ïa kine ki ktien ba ong da kaba shukor ïa lade? U ong u briew ba ïohsngew ktien ka jong U Blei u long thik kum u briew uba ïohi ïa ka ïit khmih kaba u peit ïa lade. Bad haba u ïohi ïa lade ba ka don kano kano kaba duna, u shñiuh u khlem sad bha, lane ka don ba dak ïong, lane ka khlem biang ka dur, don ka jing ki make up lehse kiba bakla. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, phi peit ïa ka ïit ba phi ïohi, hynrei ynda haba phi weng noh ïa ka ïit, ba phi klet noh kumno phi long, ba phi mih shabar, phi sngew kumba phi biang, phi khlem pynbeit ïa kato kaba phi ïohi. U Apostol Paul u ong ngi shukor da lade lade. Na kata ka daw, haba nga kren ïa kine ki ktien ka jong U Blei, lada phi ïohsngew ma phi wat mynta ruh, ka ktien ka jong U Blei ka long ka ïit khmih kaba ngi ïohi ïa la ka jong ka jingim, hangno ngi duna, hangno ngi bakla. Ba lada ngi pyntreikam ïa kata ka ktien, ka jingngeit jong ngi ka nang khraw, ka nang khlaiñ man la ka sngi. Nga ainguh ïa U Blei ba haba nga hikai kane, nga kwah ba phin sngewthuh. Kren ïa phi kiba dang shu sdang, nga kwah ïa phi ba phin sdang ban pyntreikam naduh mynta ka sngi. Balei phim ngeit ha ïing? Haba phi don pyrshang ka jingeh ha ïing, sa balei phim pyntreikam ïa ka jingngeit haba phi duwai? Wat shu duwai kajuh shi kajuh khlem da ngeit. Don shibun bah ki briew ka ri ka jong ngi kiba duwai kajuh shi kajuh khlem da ngeit. Don kiba shu kwah ba ki briew jong U Blei kin shu buh kti ïa ki da ki hajar sien bad kiba khlem nang ban ngeit. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi balei phim pyntreikam ïa ka jingngeit. Balei phim pule ïa kane ka Baibl? Haba phi ïoh kano kano kaba U Blei u kren ïa phi na ka dkhot Baibl, balei phim shim ïa kata kam kynti, kata ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei? Pyntreikam ïa ka ktien. Phin ïohi ba lada ka treikam ha ka jingim ka jong phi kaei kaba phi ngeit, kan pynkmen ïa phi bad phi nang san bad phi nang roi ha ka jingngeit jong phi. Lehse ngan ym da shong slem hangne, namar ngam don por ban kren ïa kane shibun. Nga kwah ngan ai phi tang kata, kumno ka jingngeit jong ngi kan roi. Kaba nyngkong ka dei da kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ar dei da kaba ngi leh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïohsngew man la ka por. Nga ngeit phin pyntreikam ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga kren. Kaba lai kaba ngan pyni ïa phi, lehse kane ka dei kaba kham jylliew khyndiat. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat lada ka jylliew hynrei ngan hikai ïa phi kaba kham suk. Phi pule na ka Baibl, wat lada nga la ong ïa phi mynne nyngkong, ban duwai ba ka jingngeit jong ngi kan roi, ban phah duwai ba ka jingngeit jong ngi kan roi. Nga i kam da don nongrim na ka Baibl, ma U Jisu haba ki leit duwai ki synran ki ong, ko Trai, pynroi ka jingngeit jong ngi. U khlem ong, ale hangne ngan buh kti lane ngan duwai ïa phi ba ka jingngeit jong phi kan roi. U khlem ong kumta. Haba u duwai U Jisu ïa u Petros u ong, nga ïohi ba u Soitan u mut ban tai ïa me kum u kew. Hynrei nga la duwai ma nga na ka bynta jong me ba ka jingngeit jong me kan neh lane kan ym duh, kan ym ïap. U Jisu u shu duwai ba ka jingngeit jong u kan ym ïap, kan ym duh noh. Nga kwah ngan ong ïa phi, u khlem duwai ba ka jingngeit jong u Petros kan roi. U khlem duwai hangne ba ka jingngeit jong ki apostol baroh kan roi. Hynrei sha ngan ai ïa phi kane ka point. Kumno ba jingngeit jong ngi kan roi, kane kaba kham jylliew, lehse khyndiat nga lah ngan ong kham rieh khyndiat, ka kham long kynja mynsiem ngan ong. Namar ngan pyni ïa phi na ka Baibl ba ka don pat na ka Baibl kaba hikai ba ka jingngeit jong ngi ka roi dei da kaba ngi nang ban duwai ha u Mynsiem Bakhuid. Kam roi da kaba phi shu duwai kulmar. Kam roi da kaba phi shu duwai ïa ka bneng ïa ka khyndew. Hynrei katkum kane ka Baibl ong u Juda, phin pule ka shithi sha u Juda, ka don ha shuwa ka kitab Jingpynpaw, bad ka shithi sha u Juda ka don tang kawei, ka don tang shi lynnong. Na kata ka daw nga kwah ngan pule ïa kane ka shithi sha u Juda. Na ka dkhot kaba 20 u ong ïa kine ki ktien: Hynrei ma phi ko hep ba ïeit, haba phi ïatei ïa lade ha kata ka jingngeit kaba khuid tam jong phi, da kaba ïai duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Phi, u kren ïa ka jingngeit kaba ngi ïai tei ïa lade ha ka jingngeit. Haba u kren ïa kane u ong, ko hep ba ïeit, nga duwai ba phin ïai tei ïa lade ha kata ka jingngeit kaba khuid, da kaba ïai duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Kaba mut ka jubab jong nga mynta ka sngi, ka jingngeit jong ngi ka roi. Haba ong tei, ka mut ka edify, ka build, ka pynroi ka jingngeit. Haba ngi nang ban ïai duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba kane ka kham rieh khyndiat, namar ba lada ngi duwai, shu duwai kumto da ka khlieh ka jong ngi, lehse ka ïarap ïa ngi katto katne, hynrei ka jingduwai kaba da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ka tei ka jingngeit jong ngi. Balei phi tip ka tei ka jingngeit jong ngi? Namar nga la ong ïa phi, ka shong ha kane ka nongrim ba une u briew ba hapoh jong ngi, ka jingngeit ka shong une u briew ba hapoh. Ba lada phi duwai da U Mynsiem Bakhuid, une u briew ba hapoh u connect bad U Blei. Kynmaw, une u briew ba hapoh um kren da ka ktien Khasi, da ka ktien Hindi, da ka ktien English. Une u briew ba hapoh jong ngi u don ka shyntur, u kren. Bad u ïakren bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Katkumba phi ailad ïa u ba un kren, katta u nang roi. Phi tip ne em, u khyllung uba la kha, lada phim shah ïa u ba un kren, un ym nang ban ïohsngew, un ym nang ban ïohi ki khmat ruh, un ym san, un ym heh lada phim ailad ïa u ba un roi. U lah ban thlun tang ba ai, wat leh rkhie beiñ ïa u, namar u dang khyllung, u lah ban thlun. Phi tip ne em, haba nga hikai kane ka kham jylliew khyndiat, sngap bha, kumno ka jingngeit jong ngi ka roi. Nga la ong ïa phi, ka roi katkum une u briew ba hapoh jong ngi. Bad kumno une u briew ba hapoh jong ngi u roi? Dei da kaba u ïoh ban kren. Ha kaei? Ha ka jingïakren ka jong u kaba kynja mynsiem ha U Mynsiem Bakhuid. Kumno kren ha U Mynsiem Bakhuid? Ngan pyni phi na ka Baibl. Ka shithi sha ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 4, ka ong, uta uba kren da ka thylliej bymtip u tei ïa lade, hynrei uta uba ïathuh lypa u tei ïa ka balang keiñ. Kaba mut uta uba kren da ka ktien kaba sngewthuh, haba u ai ka prophecy hapoh ka balang, u tei ïa ki bangeit, u tei ïa ki briew, u tei ïa ka balang. Hynrei uba duwai thylliej um tei ïano ïano, namar ki briew kim sngewthuh ïa kaei kaba u duwai thylliej. Na kata ka daw u khlem adong ban duwai thylliej. Ka jingduwai thylliej kaba ngi ïoh haba ngi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, haba ngi lah ban kren na kiba ki thylliej. Kynmaw, ki thylliej ki dei kiba ka jingmut briew kam sngewthuh. Teng teng don ki briew kiba khie beiñ haba ki ïohsngew ki briew ba ki duwai bad ki thylliej, namar ba kim sngewthuh. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, wat uto u briew ba duwai ïa lade shimet ruh, ka Baibl ka ong, uta uba duwai da ka thylliej bymtip um tip wat kaei kaba u duwai, wat ma u ruh ka jingmut jong u kam tip, um sngewthuh. Hynrei ha u mynsiem u kren ïa ka jingmaïan. Bad nga kwah, ngan ym poi sha ka jingduwai thylliej ba ngan kren, namar ka dei kaba kham jrong. Lehse nga khlem kren ïa kane, ngan sa poi ha kawei ka por, lehse lada nga kren biang ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei haba nga kren ïa kane kaba ong u Juda ha ka dkhot kaba 20, u ong, ko hep ba ïeit, nga duwai, ko hep ba ïeit, ba phin ïai tei ïa lade ha ka jingngeit kaba khuid tam da kaba ïai duwai ha U Mynsiem Bakhuid. Kumno ngi duwai ha U Mynsiem Bakhuid? Ngi duwai katkum ka jingduwai thylliej. Namar ka jingduwai thylliej ka tei ïa lade. Haba ong ïa lade, ngan ïathuh ïa phi, ka mut ïa une u briew ba hapoh jong ngi uba kynja mynsiem. Ba haba ngi ailad ïa u ba un kren, kynmaw, une u kren ïa ki kyntien kiba ka jingmut briew jong ngi ha ka pyrthei, ki language jong ngi ha ka pyrthei kim sngewthuh. Don ki briew kiba struggle ïa kane, don ki briew kiba eh ban sngewthuh ïa kane. Ngan ong ïa phi, ha ka jingïadei jong nga bad kane, nga sngewnguh ïa U Blei ba nga don ka jingsngewthuh ban duwai bad ki thylliej lane ban sngewthuh kaei ka jingduwai thylliej, kam dei kaba eh, ka dei kaba long so simple. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, don ki briew kiba pyrshang ïa ka ban duwai thylliej da kaba pyrthuh ïa kiwei pat, ka dei kaba bakla. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, nga dei u Khasi paka, la kha ïa nga ha ka ïing, ki kmie ki kpa jong nga ki dei ki Khasi paka. Bad haba kha ïa nga, i mei i khlem da hikai ïa nga ban kren. Hynrei namar ba la kha ïa nga ha kato ka ïing, nga don ka mother tongue. Bad ngan kren ïa ka mother tongue lane ka thylliej ka jong, ngan kren beit ïa ka kyntien Khasi namar la kha ïa nga ha ka ïing Khasi. Ngan ym struggle, ngan ym ïakhun ba ngan kren Khasi haba la kha ïa nga ha ka ïing jong ki Khasi paka. Lada u khyllung ba la kha ha ki Khasi paka mar syn kha u kren da ka ktien China, lehse phin lah ban tieng ruh, namar lehse um long normal. Nga kwah ngan ong ïa phi, u briew ba la kha kum u Khasi un kren Khasi. U briew ba la kha ha ka ïing jong kiba kren Hindi un kren Hindi. Kata ka long natural bad kam long kaba bakla. Sha ngan ong ïa phi, ka jingkren thylliej lane ka jingkren ha kiwei ki thylliej ba lada la kha ïa phi da U Mynsiem Bakhuid sha ka hima U Blei, ka don ka kyntien, ka language kaba kynja mynsiem. Phin ym shitom ban kren ha kiwei ki thylliej namar ka dei ka jinghikai lane ka jingkren kaba, ngan ong kumne, ka dei ka native language, ka dei ka ktien kaba ki kren ha ka hima ka jong U Blei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka kren shaphang ka jingduwai ha ki thylliej. Don ki briew ki ong ka la kut. Lada ka la kut, ka mut ka jinglong mynsiem jong phi ka la kut. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw ka jingduwai thylliej kaba u Apostol Paul u hikai ka dei kaba haba ngi duwai ha ki thylliej, ngi tei ka jingngeit jong ngi. Na kata ka daw nga sa buh hangne kane ka point ba ka jingduwai kaba ha U Mynsiem Bakhuid ka pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Nga kwah naduh mynta ka sngi phin kwah hiar hiar ïa kane. Duwai ba U Blei un ai ïa phi ïa kane, ba lada phi la kha ïa phi sha ka hima U Blei, u briew ba hapoh jong phi uba kynja mynsiem la kha, ba lada u khlem lait ban kren, phin lap u don jingduna. Nga kwah ba phin ong, Trai, ai ha nga ba ngan lah ngan kren ha kiwei ki thylliej khnang ba ngan ïoh ban pyllait luid ïa une u briew ba hapoh. Namar ka jingsan jong u ka dei ka jingsan jong ka jingngeit, ba lada ma u kren, phi ïoh ban ïakren bad U Blei. Bad u briew ba ïakren bad U Blei man ka sngi ha kata ka jingkren thylliej, ngan ïathuh ïa phi, u tei ka jingngeit kaba hapoh jong u. Nga ngeit phi shai ïa kane, ka long kaba kham eh kham jylliew khyndiat, hynrei nga ngeit phi la sngewthuh ba phin da kha shisha sha ka hima U Blei, ba phin ym shitom ban kren ha kiwei ki thylliej. Bad nga ngeit U Blei un ïarap ïa phi. Kine lai tylli nga la pyni ïa phi kumno ka jingngeit jong ngi kan roi. Ka roi da kaba ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ka roi da kaba ngi pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ka roi ruh da kaba ngi duwai ha ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kiwei ki thylliej. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai, bad nga da ngeit kan ai mynsiem ïa phi ba phin ïai leh ban pyntreikam. Wad ïa kane, duwai, U Blei un ai ïa phi. Wat mynta katba nga dang duwai ma nga nangne, nga don jingngeit nangne, nga don ka jingpynsleh, nga nud ban ong kaei kaei kaba don ha ka Baibl kan long. Nga ïoh report ha kito ki por kiba nga kren ïa U Mynsiem Bakhuid, ba don ki briew kiba ïoh pdiang wat ïa U Mynsiem Bakhuid, don kiba ïoh kren ha ki thylliej ruh ha ka por ba nga dang duwai. Balei phim ngeit wat ma phi ruh ha kane ka por? Lada phi sngewthuh phim lah shuh, phim nang shuh kumno ban duwai, kynmaw, lada phi don ha kiwei ki thylliej, phi lah ban ïa duwai lang bad U Mynsiem Bakhuid. Namar ka Baibl ka ong, shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8, ka dkhot ba 26, 27, ka ong, U Mynsiem u ïarap lem ïa ngi ba ngim tip shuh ïa kaei ba ngin duwai kum ka mon ka jong U Blei. Hynrei U Mynsiem u duwai bad ka mynsiem jong ngi ha ka jingmaïan, ha ka jingud hiar hiar, ka mut ha kiwei ki thylliej, ha ka jingud hiar hiar ki bym lah ong shuh, ban duwai katkum ka mon ka jong U Blei na bynta ki riewkhuid ki jong U Trai. Katba nga dang duwai kane ka por, nga kwah, lada ka long kaba lah, shu rah ïa ka kti bad da ngeit ba U Mynsiem jong U Blei un wan ha phi, ba phin lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ba ka jingngeit jong phi kan san, bad ba phi lah ban ïoh pdiang wat ïa ka jingduwai ha ki thylliej mynta ka sngi. Ngan duwai ha kane ka khyllipmat. Ko Trai, nga ïeng nangne, A Blei, nga sngewnguh ïa me ba halor jong ka nongrim jong kane ka ktien kaba khuid ka jong me, nga ïeng nangne, A Blei. Nga tip kein, Trai, ba lada ka jingngeit ka jong ngi kam roi, ka jingïaid lynti jong ngi ruh kan ym roi. Kumba u Ïoannis u duwai, ko Hep ba ïeit, nga duwai ba kiei kiei ruh ngin roi, ba ngin khiah khrang kut kumba ka roi ka mynsiem jong ngi. Nga duwai ba kine ki briew kin roi ka mynsiem jong ki, kin roi ka jingngeit. Bad ai, ko Pa, ba kin nang ïa ka ban sngap ïa kane ka ktien ka jong me. Ai kin nang ban roi, Trai, da kaba kin nang ban pyntreikam suki ja ïa ka ktien ka jong me ha ka jingim. Bad ko Pa, nga duwai mynta ka sngi ruh ba kin ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba ka mynsiem jong ki, ko Pa, kan nang ïa ka ban kren ha ki thylliej, bad ba uta u briew ba hapoh jong ki un lah ban kren, ko Trai, ba kin lah ban duwai ha U Mynsiem Bakhuid, ba kin lah ban tei ïa kata ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, ka jingngeit ka jong ki kaba hapoh. Ko Pa, nga da ngeit, A Blei, katba nga dang duwai nangne, ai, ko Pa, ba ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha ki, ba kin lah ban ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim. Bad nga da ngeit kein, Trai, katba nga dang kren nangne, don hapdeng jong ki kein, Trai, ki ban ïoh pdiang ïa ka jingpyndap ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ko Trai, katba ki dang duwai ha kane ka por, kan don ka jingpynsleh jong me kein, Trai, bad kan da long shisha kaba khraw ïa ka jingim ka jong ki. Ko Trai, nga duwai, ko Pa, ha kane ka por, ai ba kane ka ktien kaba nga kren kan ïarap ïa ki ba kin nang rung sha ka jingïadei kaba jylliew. Namar dei da ka jingngeit ngi don ka connection bad me kein, Trai. A Blei, nga da ngeit ba wat ha ine i por iba khyndiat, ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki, A Blei. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, pyntreikam pdiang ïa kane ka ktien. Duwai wat ha ka jaka kaba phi shong marwei, ba phin lah ïa kaban pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ba ka jingngeit jong phi kan nang san, ba phi lah phin kren wat ha kiba phi thylliej, ba phin nang lah ïa kaban ïadei bad U Blei ha la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Kumba nga ju ong, share biang ïa kane ka jingkren jong nga sha ki paralok, sha ki bahaïing, sha ki briew, kat kaba phi lah. Kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Khublei shibun eh.